u Presiden ka France, u Emmanuel Macron, ulayo biang yaka jingjob, persya yaka Marine Le Pen, haka jing perlong ban jet Presiden biang. Hamar bayo yaka jingte ba Macron ula job biang. Puk mi ki pai ba ban persya yaka nika jingjob jong u. Haka balai ida ki pau hajar ngut ki pai ba kilami syakis surok ban persya yaka nika jingjob biang jong u. Haka bakala penlong bakan mi ka jingya huri hura persya ki pai ba bat ia ki bor pahara. Katkum ki jingte bak hamnya balayo lum layo thu ba arngut na ki riu pai ba kilayap haka nika jingja. Haka baki pulit banse kilahap ban siat yaki namar baki pai ba kila persyang bantur syaki benta jongka Central Paris checkpoint.